Kubor nakaslem jong unong san hima. Ki MDC baro jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hene ka sngi kilay kendo lang halor ka jingtmu ban pentrei kam no ya ka Civil Procedure Code CPC bat ka Criminal Procedure Code CRPC habaro kowe ka jilla. Nakalyang jo ki MDC kilaray ban pinsngo siya ka sarkar jilla babaro ki MDC ki persya jor ya ka jingtmu jong ka sarkar. Habakran bat kilat patay kubor hadian ke jingelang nakalyang UCEM uba Titos Khan ulaong balada pentrei kam ya ke CPC bat ya ke CRPC klempep ki kasyari jong ki District Council kinsa tulot no kabor trei kam. Ulaya thuru babaro ki MDC ki bawan siya ke jingelang daga baklet no ya ke jingsngau seng kilapan pau bakim yaham bat ki persya jor halor kania. Nakalyang UCEM ulaya thuru bakidon ka jingsir baklempep ki kasyari hakisnong nigi village court kumjoru ki kasyari hakihima ne subordinate court kintlot borno tangsyo alat ban pentrei kam ya ka CPC bat CRPC. Pinga khot khnang ya kenika jingelang jong baro ki MDC ki badan hang ni port district council baro lai pungut di hoi kidon ki bom simlala banwan ki kidon ki laiwan tika kadau kalong lingkong ban batai halo ke ni ke issue ban brief ki MDC bro khoi ke ka impact lani ke jing kata lada pentrikam dakani ka notification na ka sarkar ya ka CRPC bar ka CPC habaro ko ka state ti shwa jong kan ni kalau adon ke jingelang hapo government ya ka bala khot dau commissioner secretary jong ka DCA ya ki lightly ki district council ya ki bala bikmat daki law officer ki jongi lani ki legal council ki jongi ha ka te ke jingelang ka bala long ha ka si tho dieng la danga makala last Friday te ka bami na kani ke jingelang suangan batai api kalong ba nakaliang jong ka sarkar kala rai ba ban riluk ya kani ka profesor lani ban kmi bania shwa but ban penkre ru ya ka draft notification ha ka bayade ba kani ka extension ya ka CRPC but CPC ha baro ko ka state but ya kani ka draft on sapha sangi ka council na ka bantaban ya ka bius ka jungi te ka banta ka baningkong manta halo kani ka banta ka long ba ngidang up shwa ya ka ni ka draft ka banwan na ka yang government ya ka bangin saya discuss nak kalian ke jungi ke council lani kalian ke isi bat ki legal council ke jungi kebaar hakani ke jingelang mentakasngi la ya pan paulut hi daki MDC barok khai ke bayadan lang klem da pej nakanu ke parti nama kani ke deka yap ke im jong ke council tingi layarai mentakasni ba ya kata ke parti affiliation ke jungi ngibu syadin rei ngi wan hakani ke jingelang da kata ka mensim ke pasaukhia kumki MDC na ka banta kani ka kam ka bakta ya ka ikhtiar ni ka bor jo ka district council te nilai arai lang bangin ai da ka resolution sia ka state government ha ka ba ngi layarai ba ka kade kani ka notification kam dei ban kata ya ki bor ba ka district pi kumbangala akren ha gitu ki sngi ki beladap ngong balada penrika me kini kasi RPC bat CPC habaro ko ka stia ka bamud ba kitu ki district session code jong ka sarkar ki badon ha ki district ha ki subdivision kin sayo kaju ka bor kum badon ki district council code ka bamud ki ban sala ban trial ya ki case la ka dei tribal pra tribal ru kin sala ban trial ti hoi kadon ka jingong na kaliang ka AG ba wat mentaru ke CRPC ba ke CPC ke trikam hagi district council code Henry kat kong kajing pensai jong ujat kalong bet ke trikam bet tang ke spirit ngimpat pentrikam ya ki technical jong ka CRPC ba CPC Henry ngi pentrikam tang ya ke spirit jong ka te balai ngaong bakan keta lada pentrikam ka bamut ba kitu ki district council district session code ki badan ngalaong bakin sa trikam no kum ba trikam ka district council code tena tak ada ka pentrot bor bat mdai tang ba ka pentrot bor ru ka ba ma man ta ka long ka kta ya upat ba pingan shu ai nuk sai phi
kidon ki kies ki babun kamtam ha kathan riwar ki baju yak ni jaka mo yak ni put jaka ko tu ti ki babun ki kies ki site trial tang ha ka level jong ka village court but don ru ki kies ki ba trial tang ha ka level jong ki additional subordinate court ka bamut ki court jong ki hima ti kamut tang hang tu kamut kala abiang tenre lada penrekam mentai ya kasi RPC kemud kitu ki kes bro khoi kinwan na apa district session judge dia ka pamut hang ni ru larangi penrekam itu kan keta bat kan sempur da ki post nam kan sempur da ki snam ban settle ya kini ki ku te takadau ngi nakaliang jongi ngi kwa hi baka ka bor ka practice ka ba ngilale menta da ki post nam nadu ba yo ya ka district council ka de ban ne ban petang rengan itu ipi ladala pentrekam ya kani ka jing temu ngasuk thu ba ka board yang ka district council court kanum don board syu la dilute no but ka bamut hi ba ya ka power jong ka judiciary na po district council la shim no